Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ kajing kela kebamut kalong keba don kam ha kajing im kajunga kajung pi iway pa iway om day tang ha kapor len hanray man kasngi lanay man hadin bangi tip bangi snutho bangi lale bakla ngi hab ban kela kebamut ngim day ban ap ban kela kebamut tang ha kapor len ngim day ban ap ban kela kebamut tang ha kapor bangi yo ban lech pla ya lagi jong ki pop ha ka sakramen jong ka jing pla pop ne ka jing map pop hanrei ladangi kwa shisha ban pendap ban penbiang ya la ka jong ka jing em lada shisha ngi kwa ban yo ya kita ki jing ai ki jong trai ha ka jing em jong ngi dei ban kela kebamut hadin bangala tip ne bangas nutho bangala le bakla kanai ka dei ka jing khot ka jong trai yanga badepi menta kasngi bat man kasngi ngitip ba kajing kelak bamut kalong ke bakongsan hadu kata-kata dain mata kadau ba utrai habau sedang ya ke kam yalap ke jungu ne ka mission ke jungu usdang da kane ke kentin to kelak bamut habau utrai ukhot yang abade pi ban kelak bamut kwa yang abade pi bangin kelak tang agato ke kelimat hanrai kwa ba manga mapi ngin yai ne nengin yai peteng kam tame bangin don kata kamen sim ban yai sya ban im ha ke jing em ke babha ha bangas nutho bangalong monong pop ngong nga kala ke bamut tang kata ke jing ong junga yala de bangala kala ke bamut kampat biang hanrai utrai u yai khot yangi iwei pai wei bangin yai ne ha kato ke jing kala ke bamut ha kane kasngi kumbangi osngeu na ke jing pulai ke badengkong bat kumjuru ke gospel ngakwa yangi iway payway bangin shem atali genuksa kabadengkong bamanga mapi ngidei banlong kita ki channel ban yalam ya ki way sha ke jingkla ke bamut ngio i ba ujona habau yosngeu ya kasur ke jung trai ulech sha kinong ninibe ngitip ka history ke jungu ha kabadengkong ule komno hanrei ngio i ba menta ha ke jingpule kabadengkong ngio i ba ujona ulech sha kinong ninibe ban yalap ya ko khubor jong ka jingkla ka bamut manga mapiru iwei paiwei ko hanmen ko para ngide ban long kita kilat ban penbena ban khot ya kiwei ban wer ya kiwei sha ka jingkla ka bamut ngimdei habang yi kiwei ngimdei ban shuklat ya ki ngimdei ban shu i ya ki ngimdei ban shat kamen ne ban yaro ne ban sneu bha ya ka jing duna jong kiwei ne ya ka jing imbas neu jong kiwei ne ya ka jing hap jong kito kiwei ha ka pop ngidei ban long kita kilat lane kita ki channel ki bang yong ban khot ya kiwei ban kala ke bamut habang yi pe jala ka jong ka jing em bon sin manga ma phi habang yo i bang itep ba kiwei ki em ha ka pop ne ha ka jing duna ngi shat kamen ne ngis ngeu hun o biang e bau neu long kumta bau hab hakane kurkom hanrei mentakas ngi ngakwa yanga yaladi padia pi wei pe wei bangin long ken kita kilat ban yalam yakiwei shaka jingla ke bamot namar ngitip ba tangka jing long jonga kumujana ban khot ban wer yakiwei ban kala ke bamot makiru kin yo yak jingi e kumbangi yo sneu hakane kasngi habau jona upan bena shapang kata ka kubor jong ka jing imbarim jungki ne ka jing hab jungki ka pop habau pen bena ya kata ka jing im jungki habau pen yo i ne pen u persang ban pen snutho ki don ka jing snutho lada manga ma pingi lech shakiwei kumbale ujona da kata ka jing sngoret ka jing da kata ka jing e ka jing yaki bangi pen i ki klampep kiru kin don kata ka jing snutho ba ma kiru kin pediang yala de bagi long kinong pop kin sak don kata ka men sim ban wan pai shall try ko hanmen ko para to ken hakane kusni sochisin ngakot ngawer yangi wei pai wei bangin long kita kilat ban penbena ban khot ban wer yaki wei ban kelak bamut kata ke badengkong ke ba ngidan kam ban sim ha ke jing em ke jingi ka ba arpat ko mau mene ban kelak bamut yo i ba ha ki breu ha ka por jong jona ki sngo tho ya kata ke jing em barem jong ki ya ke jing em ba pop jong ki ino ya
kajing em barem jengki bat ki penbet yala ka jong kajing em om day tang kito ki briu henry bat us em jong kiru u don kata kaman sem bat snutho yala ka jong ki pop u kala ka bamut u penpau ya kata kajing kala ka bamut jong u om tang bau ong halade banga kala ka bamut henry u penpau dak ka ba u phong jan berni bat u ta de pe yala de bat barok ki briu ke le kata korkom kane ka jing tak pe de pe jing ki bat kana ka jing kup jing ki ya ka berne kapan i ba ma ki shisha menta ngin im no ka jing im ka batmai ngin bread no ya ka to ka jing jakhlia jungi bat ngin im ka jing im ka batmai ka jing kup jing ki da ka berne ka jing ta jing ki do pe ka de ka jing snu si jing ki ya la ki jong ki pop mamanga ma phir ngi de bandon kata ka jing snu si ya la ki jong ki pop bat ngin wan pai show try Ujisu ulong ubakrau Ujisu ulakhot yang IP bangin kelak bamut ko hanmen ko para ladang imdon kata kamen semban kelak bamut ladang imdon kata kamen semban ino ya lagi jong jing imbarem kumbang yos ngeu ha jing pule gin sayo ya jing penrem nginom yo ya kata ke bainong ke bangi ab habneng nginom yo ya kata ke jing jing kurku ke jong try kasyong ha jing im bamarwe jong abat jong pi ngilai yos ngeu palat liam yolese ya ke jingkhot ka jung trai yang abadepi ban kelak bamut lengba ki breu baper lengba kasur ka jung trai hakir kom baper token hakane kesngi ngindon kata kamen simban pediang yala de bangi long kinong pop nyum long kum kina ki breu hak gospel ka bau jisu kren upan ya kidak kishin ngiru nyum dai ban pan ya kidak kishin lada me pen i yala de lada me ay nga kane lada ma ay nga kane ngan kelak bamut ngin nampan ni kita kishin henry dak jing snu se dak jing pediang yala de bangi long kinong pop ngin i ya jing em bas new ngin pen bet yala ka jong jing em ko han men ko para hakane kas ni token sachi sin sipor jar ngin khabrep yala ka jong ki khmat ngin IT yala de how jisu bau jisu un shimti yangi bau jisu na ai boringi bau jisu ya lam yangi un kershan yangi bangila ban pediang ya ki dakishin ki bau trai ulai hanga badapi kam tame ki dakishin ke bamangi ngidai ban kala ke bamut bangidai ban i yala ki jong ki pop nadu katenrai jong kadanut ke jungi duai hatrai IT yala de hatrai bau trai un kershan bau trai un aibor bau trai un yalam yangi syaka jing kala ke bamut and you're Jesus Christ. Amen.